Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini hilong ki khubor bamta kasni. Kajinyalang pat ba ban persya ikasni penkut tamasa cherry blossom kabla khon. Daga Joint Action Committee JAC ba persya hagasni ublay kakhat khandai turik unai wing kalapoy siya kajing pulam namar ba syakam no unong yalam usamla bayate lang lapang. Kajinyalang kabla sertap deki pulit ban persya ia kata masa cherry blossom ban penkut hagasni ublay bomla ban pediang ia kaba lakerpat ia ke sorkar ban penken ria sngino. Henry na kaliang ke sorkar kampen sngap beki berkala penkre bahkan longbek kumbala penben. Warki samlash nongru ke persya ia ke tarik sngi ublay berki penram ia ke jengkuman jong ke sorkar khamtam ia ke dorbar snong ke bom syam lakhot dorbar halor kete ke benta. Hakani ka por da ka jing sngokia batru da ka mensing ka bubrom ya ka ribhoy mi ngi presbytery bat kumjuru ya ki katu katni na ki riunget balang kristan ki jongi ki balapan pau ya ka jing sngokia halor ka jing penkut ya kani ka cherry blossom haka snison di kumjuru ya UMLA jong ka mau hati badairu uju haka ju kopor be MDC lapan pau ki jing sngokia bat ki kwa ban penkerya ya kani ka cherry blossom khamtam haka snison di ka sngi ba penkut ya ka ti kumta ni hangne ni kerpat ya menteri sorkar jong ka department tourism ba polling do gebangi tip ya phiru pidai khun kristan majority ki badon hapok ka cabinet minister pidai ki khun kristan ngenget na phi ba phi sngo tho thek ka kani ka snison di dengi kerpat ya phi kan ba phin kham ben jen sur ya la ka jong ka jinglong ka jingkim ka jong phi phin kham pek bnia bha kumno ban sanshar ya la ka jong kashimet ka jong phi bat kham tam ru phin la ban sanshar ya ka riti sanshar jong upai ba namar ya phi la thung da upai ba buram ken ya upai ba haba upai ba uwan sha phi khndiat ya iba apol ngakan mau men haus nem ar hajar bat hau ar hajari we kala don ka movement ka bama phi alam ngi mi na ki college ki jongi mi na ki Jakarta bat ru ki don ki long kimi ki ba armet ru ki mi na ki Jakarta ki jongki ki yebe ban support ye phi bat ngi pen kenau ye phi ka ni ka por ba mangi ngi wan hang ni phi persya yang ngi pim ai la pangini kendo ye phi nadu ka khat nyau tari ni lapha ye phi da ka shiti bat komjuru haka khat kandai tari ni lakwa bani kendo an rai pim ai la pangini kendo bat men last week ru ni la pen rimai ni phi da ka shiti an rai ngi la bani kendo adu kan ni ka smi ka pamantar ngim syong la yo la ban pelong ye ka di ka public meeting ngi pen kan mau ye phi ba pol manhag Islam ki balalait mapi bidang long unong yalam mangingi bot ki yapi menta gini ki denjat jong ki ki mati ki bang mapi yalam yangi to kini ki mati ki jong ki kwa ban lilam no yaki menta leng bak ki sorkar to perkhat ba ba pol lapad lada pidang dei sisa utau do usnam ubadei sisa utau kun bedap pura jong kari bet kajai ban riu perkhat arsien bat sipau sen cispa sen ro ba pin sngo tho ban pen kriya tarik no kadang biang ti kapor ba pin kriya no lada kata kalai baji fi ong ban pen kriya aga kat kendai tarik henry kata tarik kampat kriya kadang dei hi kas ble tis ngo ba ban perkhat lem kham tam piru vidai kun kristan bat kini ki badon haka kabinet ro gidai bon na ki long kun kristan ni ka JC hi ngadai we kumu kon samla jong daga chnong ya kaliang jong ingin siong perkhat abide kene ka jingle don bor jong ka government ya ka ba kene ka jela ka jongi ka jing yo i ka jongi kamdai shu kum kata ka jela ka ba sanshar pai ba kala dai ka jing sanshar don bor jong no na kata ka dau da kaliang ka jongi ngiso ban penram jur ya ka government ya ka ba wat ban pelong ya kini ki jing pen pau ka jingi ya kata ka jing persya ka jongi ha bidai ut kani ka festival ka balong ha ka singi ublay ni pedam juru bat ngi so khia adu kata ya ka ba ngi kum ki pat ba kum ki nong snong jong ka ri India nyin mamla shu ban mi shakmat nyin mamla shu ban kran ya ka ai ka khia ka shon jong ki pat ba kristan ni wan hang ne na ka dau san jong ki pat ba kristan ki banget baka singi ublay ka dai ka singi ka bakartang ka singi ka bakarpang ingi kum ki kun kristan nak ta ka daw ngi kwa ban penpau sa ka perthai yem ting yem ri ba ka singi ublay hi ka dai ka singi ka bakarpang ka dai ka singi ka ba kong santam ha ka jing im ka jungi kum ki kristan jong song jong ne ka lum bet khla bon bong
ai ba ni sungkya shkade akan resmi pendap ini nak jing lengo aba ni lambu abu apalan tu social media angin le ya publik kuting nak berjaya yang resmi Andre kejit insan dia kubur pertama ini Kimsha ini bangin le ya kene publik kuting akan resmi oh jadi syang inda kaliang tu senang pendat kamram bila pha ya ka kot ya ka city dan ibu akayin jong sekretari bar akimi jong la ai jintip ba i sekretari don la ong i ba na jintip lam ya sekretari ba in sim khia kene ilang hoi mendrai ka ba penlango ini menepat abang yuk semua kembang kesan ba ki ong ba krem yo information boleh kim ong lupa neduk ju sini rodep il ai ki ka jintip ko babiang ha kapor babiang lada ki ai ngin duduk tu sini labiang ke lada ki priang na ki priang ya kene kajing mu jong ina kala sinong kajing le ka jong ki ka pen pau sai yang i ken ba ni dai tang kit kriya kim nyok ko ringi hendrei nak kata kadau hidap sia ka ba sikat de ni semua ban ai ko play kerpang ya ki media ba pi la sim khia kene ka singi hendrei hose kalong pemban dak ni ai ko play kerpang ham tam ya ka JSC kabalayat tur kabala ile kala kadiai aduk kan klimat ka bamta kade kejing trestom ke jongki oi kidan ke jerut terwan kidan ki klit kinat ki ba penko hakar kom trekam henry kimsiam lak kanandin kai ka mga kwa banong kade ka than abu blay lak ku kapang ya kane family boy jingi haduk menta ru patjak ai kumba jas go ki jala henry pose menta lak mu penban manra da kane hakani ka singi sonde henry isngo sikthang hak bagi kini ngalak tha punya kha yang hak ne box nang bekla kumusamla bangan bangan buram lem yang ni kesini sunde Andre menta pat kum syak skor kum sengau su ke ga banja ke ga boleh le pulang imtip Andre nang yang jongi kum berit paria ni subu tang ka jingduai bo boleh le ke bo phela lada kiru kisim ya ka bor halade nang yang jonga kuban pau tang ta ketin kum no sok snong khat khnai tarik ka badai ro sim blai ni kum kisamla snong klem na persya halor ke jingwan ka ne ke bosom Andre ni persya tang baki penkut kasi kurai belong khnai tarik de ka e ka soksa su kalong ba don we na pedeng ki member executive jo kasnong bala keren ba babun balang kim persya halor ke jigwan jo ka festival celebrate hane maran kor kolang berembong ndai ong ba ki don tang we argun ki samla nong snong ki ba persya de nga sokhi nga so khia halor ke jikren jo we na ki member executive halor ke jikren jo kalong ka ba klem nong rim hato sobanwan kene lalum se ek dorbar executive snong atau lalum se ek dorbar pajba ban pensyai halor sobanwan ni festival nga kum somla ngadap ke jing sukhya ban ngat pedem juru ya ke sarkar halor ke jigbom sap juga ya ke jingkat pat jongi habangi la lebu ya ke sthi ngadu pasdang hasua ban pat poi kene tarik ro ngala lej arsin bat kum juru ngala lej ban ya kan duru ya ba snong hendrei kim sim khia ai tengi ni kum kun somla ngim la le ai im kwa hiru ban yasdiu ban ngelek persya batki bor jokaan ngerengi super snow tangine kitin baknyat kuble sibun